Sesian pangai keblai nam tu jong pi barok man para ba ichonga baju sotra man pai kan ke channel ga jingi linti bineng way to heaven ublai ga jing su ne man kur khu do ya ga jim ga jong pi ublai ne man besle ga jim ga jong pi ba pinang la ban san pinang la ban kiu ga jing long ga ba kan jam sin ba pinang la ban klan pinang la do ya ga ban yai ne scam how try ha ga jim ga jong pi man ka por ba man ka si di ha ga dia si ga bang ta ga pon ta ga don kan ne man ga tin ga jong blai wa ka ban sam nam da jong pi nama ka tin jong blai ka bang don kam ha ka jim ga jingi borobor man ka por ka bang don kam nam ka tin ga jong blai ka lam ka jing bam na ka ban ta ka man sim ka jonga ka jong pi di ha ga ni ka pon ta don kan le bang ka tin jong blai ka bang akwa kum ka jing kali ha ga ni ka pon ta ka jing ka phang ka bang akwa benora ha ga ni ka pon ta ka dei ukrstan ubapang Ukrstan ubapang kamu mod bon hagi ni kisi menta napai ti Kristan kita nak peleng ke pang ki Kristan kita nak peleng ke sitam ki Kristan kita nak peleng ke yale ki Kristan kita nak peleng ke snosi ki Kristan kita nak peleng ke jat jingpra ki Kristan kita nak peleng ke pang ke sitam balai kilong kumta nak ke dau ba Ukrstan upang balai ki Kristan ki pang pitim dem ya kata kadai ka bangin dan ka bangin tip halo da ngintip ya kata pitim dem bakalang ka ba haya ke jem ke jongi kan ka bangin niat nama ka jingpang hi borobor kam jo ailat ya ubriu ya ka ban ya sipan ka jingpang hi kadai borobor ka ba te ba khum ha ya ke jem ke jong ubriu tela ka jingpang ka dan hapo ka jem ke jong pi ngangit kem ka jem ke jong pi kan dan hapeng chi bun ke jing ya chi bun ke jing ja ka dan hapeng ke jing sa te jing sa kum kum ta te nama ka jingpang hi kadai ka wei ka ba khanglat hayo breu ba unyai ka de ba ulle eki baro tiga jingli galam Ukrstan ka pang balai Ukrstan ka pang kumno Ukrstan ka pang ka jingpang ayu kata ka badan hapo jong Ukrstan oh hapo jong Ukrstan ki bon ba ki jingpang lai kita ki bon ba ki jingpang hapo jong Ukrstan oh ka jing khuslai ga dan ka jing ataten ga dan ka jing shopting ga dan oh gaji sonsi gadan oh hapdai chi bon ke jingpang ki badan hau Kristan pitip dem namma kiwan kini jingpang hapo jo Kristan bat balai kini jingpang kawan namno ka sedang kini jingpang ka ka tamrai jong kini jingpang ni nyapai hang ni simta namno kawan kini jingpang bat ka ka tamrai jong kini jingpang kumbang ngitip ka jingpang kamdei tangka basupang dengan ni jingpang ka spirit ka bangun ka mensian ka badan hapo jong ajong pi nama ka jingpang hi ka mensian baman ka pensitam ka ba khanglat ka jim ka jopi ka pen kordit ya ka jim ka jong pi nawar bale ya ka jingpang nyemla bani i ande ni small to pat kumta hi kata kadika mensim baman ka badan hapo jong pi dan ka badan hapo jong ka bawan ban yele persai ka jim jonga mat kata ka mensim baman ka pen kordit ya ka jim ka jong uwe brio te hagni ka si yo mtanga ka benora bale kumno Ukrstan upang to ngapi akhi lai tili ki mat jong ni ka jiep kan hagni ka podom ta syapang ka phang ka Ukrstan upang kamar ka baningkong kumno Ukrstan upang kumno usitam Ukrstan nangno kawan bat nangno kawan kata jingpang jingsitam tu nyapai bat nga naga kitab Genesis naga nang balai naga dekat ke khat reu har dekat ke khat kintai ngangit kan mas nangga dekat ke kitab Genesis ka nang balai dekat ke khat reu khat kintai ngangit kan pi ki ba pule Bible la ka jimu khat dikala hai wot ba layo kem wot ba ka jingpang jingsitam nangno kawan ka Bible ko men ba ubleu la thau ya ubleu wat ka breu kilang ki breu ki ba khut kilang ki breu ki ba shat ki ba klang hang rai pi dimnem men ba ubleu la bo ka jing adong ha ka jim ka jongki ya ta urso ba maki kimdei kimpit ban bang handai pi dimnem ha ba kila rengkang ya kata ka adong ka jong blai ya kata ka jing maham ka jong blai ha ba kila bang no ta urso ba uta urso ha ba kila bang on ra ya ka pop ka bomot kata ka jing ko abrai ke jongki kata ka rengkang ke jugi ya ka hukum ke jong blai kata ka ra ya ka pop bat ka pop ken ka dei ba on ra ya ka jingpang ke jingsitam ka pop ka on ra ya ka jingpang ke jingsitam ha ka jong ke jong ubriu dan ha ka lang sem ke jong ubriu ka pop pitim nam nganong ipi kamdi tang ba pi phile ka pop phi hi ma pi jingsitam lana ha ka yeng ke jong pi dan manum no bale ka pop pitim nam hapo jong ka yeng ka dan ke jingpang ke
nama katu ke mensim katu ke spirit jong ke jingpang jing sitam katu ke terai hapo jong ka yeng hi borak we nak la dau jisu o pol urai ko genung sa amba ladan hakamet ka we ke khot kapang kabut borak ko kamet borak sitam ni kamet kapang bale habatang ka we ka dukhat met kapang borak khot kapang ka sitam lang bale nama ki adan jing ade lang de kunju haka longi long semru la ka we kapang borak ki longi long sem ki smorsi ki kuslai ki du thia du dam bale nama katu ka spirit ka terai ki baro katu ka mensim mamman katu ka mensim ka jing sitam ka terai ka kata le baro o ka pen kuslai o ka pen ling a o ka pen jinjan ka pen du thia pen du dam kum ta baro terto nama bale hidup nam nama kadon ka pop pen na ka pop hidup kai ka pop ka dai ka jingtim ka jong play men ma ka im ba u adam kila le pop hakmat ke jong blay dak bakila ringkai ka hukum ke jong blay ublay ulabu yakini ki jingpang ki jingtam ulah tim ya kede na ka dekat ke khandre ko ong nom bat ha ka ka blay ulah ong da ka pen roi ke jingpang jong pha bat ya ka jing seng khun jong pha ha ka jing hitam han khai ki khun bat ke jingpa jong pha ka long sha utunga jong pha bat un sin sha halor jong pha pek nang dapat ublay ula ong lu yo adam pat ula tim su yo adam ong bumong mat ha adam ula ong naman bamela shaskoi ya ka tien ke tengah jongme bat bamela bam na uta uding ya ubangala adong ya me da ka ba ong men ong bam ya u ya ka khando la tim na ka benta jongme da ka jing shitom men bam na ka baro kisi ka kerta jong pe kebut ka pop ka ura ya ka jingtim ha ka longi longsam ka pop ka ura ka jingtim ha ka em lang ka salang ka pop ka ura jingtim ha ka khando hi por ko ap ka ha ka perthai hi bora ka we ka bubut ngan ong ipi ha ba kilale pop o adam ber ki ma ba kilale pop o blai la tim ya baro khan timna o blai la tim na blai ka pop ka chongki dengan orang ipilah kadang kapop haka longi longsam ko jangan gajong piru kata ka longi longsam kadang hapleng ke jing tim gajong blai na namar na ka benta jong kata kapop tinggi don kam ya ka bagin sumal idon kam matlab ya ka ni kapop nganget sem piken mau na ka kitabu Joshua menba u Joshua u shabu unyale bat kinong ai de ke ke belajar hapdeng jungi ki khod Israel ki jaj bundri Israel ladan ubai ubai ubagateng u akhan but uni u akhan ulale ya ka pop ka basang hakmat ke jong blai pai haba ki khod Israel kilale binyale tuma ki nongshun ki jong ki kilaram o kilaram ja buram o kila sole rai kila sosi u Joshua ulai yam hakmat jong blai wong ko try balai ka langkum ni te u blai la ong maka don ka pop hapleng jong pi but kumta ublay ang wat yaw ya kata kapop pendulo yang kata kapop de kumta Joshua ula wat ya kata kapop palarap ya ka longing jong akhan kumta ka Bible ko ang yakin ya kata ka longing long sem baro bat marat bat kun bat jingdon jingem baro la penyak la penduk pendam de hantakan haba maki kilai punya kun bagi nong syun hijab kapok kabadan hableng jo kajai benreu kalong kajing jabu rom ya kajai benreu kalong kajing telot ya kajai benreu kalong kajing dubo jo kajai benreu nal kapok kadai kajing tem kajong pilai lala kapok badan hakayeng ke jongpi ko ki para bija lala mapi pilai pop kenmau kandai tang ba mapi pidan hableng kajing satem handai katu kalonging jongpi katu ke area ke jongpi kadan hableng kajing satem namar balai namar kapok ke jongpi di nakta ada ko ki para bi jonga nanang pi kapop ka ura ka jing sitam namar haba u ada ma ke kilale pop umun kata ka jing khut kalam kan reang naki bagi jing tingit kalawan haba ka dan ke jing tingit hang ta ublai umla bandat di nakta ada nanang pi balai ba ukustan upang namar ba kapop kadam hapo jomu lane haka yeng ke jongku don kapop pai naga kitab Samuel naga kitab ko bani ko do Samuel naga khot ko khandrio naga lunang ko khandrio ko khot ba khat saw hang ne pini iba usol men ba ulale pop ulale persya ko hukum ko jong blai te umunsim de utrai la kun rea no na po na usol but umunsim ba man ulawan
ban drum hapo jong lawan ban recorded ya ka chim lawan ban shifting ya ka chim ke jong ka Bible ko haba usol wala pop la persyak ka hukum ke jong blai umun sem jong blai mun sem ku akan rian na ban umun sem baman ulawan ban penting ban recorded ya ka chim ke jong ken ma ko kipara ke cha lada haka yeng ke jong pi don mano re mun ki la pop ko bon hak to ka yeng ke jong pi ka jing sin shan ke jong umun sem ku kam don shu umun sem ku umla chu ban sin sha po hapo jong ka yeng balai na ka pop ka don hapo jong pi hapo ka yeng ke jong pi te pi don kam ke na haka ka don ke jing tien umun sem ku umla ban sham ya pi don kam ke ba pin snow tu ba pi don kam ba pin do ya ni ka pop ba pin we ya ni pop na ka ni ka pop ka dei ka jimpang nama kata pol wang ka banon jo pop ka dei ka jia ka jimpang ka dei ka jimpang ka ba pom chukut kam dei ka jimpang ka batang sisi asi steo ateo ya ka dei ka pop ni ka pop ka jimpang ka ba pom chukut tinak ta dan kam ba pin shim serious ya ka dei pidan kam haka longi longsam ke jongpi pidan kam ban pun bet ya kata ka benta pidan kam ke nama view ka pop ka wara ya ka chingtim to kaba arpan kumno on sumar ya kata ka jingpang pi kumno on sumar hawa pila tep ka pop ka dan hapo jongpi haka yeng ke jongpi o mesim bakui la kemri ano ngalongi pi ha shu Jesus Christ tang u Jesus Christ wala ban sumar ani ban pin khia ya ka jingpang ke jing kro ke jongpi ka Bible ko ang kumno on sumar ya kata ka jingpang habaki breu ki dan hapne ke jingpang system ningkong e kiwa jeno doktor nong pin khia jaga perthai ka dawai ki specialist ka civil ka ba kumno ka bangan le ka jaga sumar ka ba kumno ka bangan le doktor ba kumno ka ba bokbyang ha o kumta ta kila khre kala khrum hande ki bu yo play shadin pan nganong ye pi ba pi dan ke jingpang system kato kam de ke jingpang hakado ka de haka kam de ke physical ka de spiritual de ka jingpang ka jongpi ka ba trai ka mensim de ka jingpang jongpi bimna de bani iya kata jingpang ka system ka jongpi kumno on sumar ya kata jingpang system utu doktor ro pitim na uchu sumar da jing anta uju sumar tang daga jing shoot halai ba yol ese kan ni jingpang na ai dawai kumni kan jam yo ese kan ni ka jingpang dale unta kan jam na kata daw amdan uwe u doktor ku bala ban ai ban penci kena ye pi ba lala pi di kitu ki dawai ba ai mu ba pin jam pin ka pin kya ka jingpang kan do kan dam sundan amdan uwe u doktor hande u jisu la Ujisu ulawan pinti kena ya pi malah pi wanci ujisu kes kata ka jingpang ka jingstam ka jongpi kandu kan damno sisindan naga jim ka jongpi kandu kan damno sisindan naga jim ka jongpi kata ka dei ka jingkular ka jong ujisu kes naga kitab jingpin pa nagal nang baning kong rukat pasan ka agam lo ka wanci ujisu ai baka snam ka jongsu ba pinyo ban sak ka snam ka jong ujisu kes ya jong ujisu kes ya ka jim ka jongpi ya hawa pila sak ida ka snam ke ujis ke ka jem ke jompi ka ba mod ujis ong laki pop ki jompi ki saw han lum ka snam an ben le ya ka yor bai kum no an ben le ka da ka ba sat da ka snam ke ujis ke nima ka snam ke ujis ke don ka bo ha ka snam ke ujis ke ongi jur wai ka jingrai ba don ka bor bor ba trai pula ha ka snam ke phul lam don ka bor ke ha ka snam ke Jesus kebalami halor ulum kalvari nama klan kesnamu Jesus ko ki para bija ngimla pan sumar pi sumar di dawai pi le iwat ki nang sumar hinum yo nakara ki bre ki di dawai si di dawai bro si jing em ki di dawai la kadang tu dawai so badang jam and the andla kut ka jing ka bo ka dawai nang khien nang arsya hap operation ting hap lut ka pisang ka spa ko and then ang ipikini kimla de ban pin khia ya ka jingpang jingstong ka pernah buat jompi nei tangkas nam ko de Jesus Christ abala pin khia ya ke jim ke jompi ban wen sindan ban pindu sindan ya kata jingpang jingstong na ke jim ke jompi kuno pin sumal ya ke jingpang kata jingpang spiritual ka jingpang ka bekerja mensim kamne ka jingpang ka bekerja do ka jingpang ka bekerja mensim kuno pin sumal ya ka da kita kinong sumal ki bekerja do da kita dawai ki bekerja do ko ki para bagi cara kinum jian ia ka dan kamar sumal
dak katin ke jong blai kani katin ke jong blai pidan kani gari ka dawai ba jong ke jingpang jong kani ke jingpang ka kenja men sem om dan kana ke jingpang ka ba om lak men khia ling ba kani ka katin ke jong blai pidan kam ban ba me kani ka katin pidan kam ban pule ke kani ka katin pidan ka ban get pidan ka ban ko ngoi kani ka katin jong blai hang ta pin sai bahkan no kanu ke jingpang ka syam ka ban po jong pi akan do kan dam balai naga bible ka itu ini naga siti hebu naga nang ba handai kan ba akun le kaum la ba u jisu ulalai kio halo joka dikna kum kata ka jingknya ban kenya yala dia ba naga jingknya ke jauh naga senang ke jauh la pen dam le jaga pop je on dei shotang ba apen khia ande la pen dam no nama balai ka bible kaum naga kitab jeremia naga nang pasan pulai ke pasan kaum nama naga jingjingam senam ke jauh la pen khia ipi tang naga jingjingam senam tang naga senam ke jauh Jesus la pen khia ko ki prabi ja wat kmi lenti ba pinyo jipin khia na ki dawai pinyo jipin khia na ki doktor ka jipin khia ka de na utrai dan mau ka jipin khia ka de na utrai nama ka jipin khia nama ka jingpang ka jing system kam ne ka physical ka de ka spiritual ka jingpang ka system kam ne ka bekerja do ka de ka bekerja mensim ka de hapo ka mensim nama ka jingpang ka system ka de ka spirit of devil ka de ka spirit jong bangman ka ba pen kol det ya ka jim ke jong pi bat kata pila pimla semua dak bekerja do pinai dawai ia ka jingpang mensim oki pala bajang am dan dawai de ditang uji sukris tang asnam uji sukris kepala berpin kia ia kecim ke jampi bat kebalai tabang aku abon ong haga ni pon da ko kipara bi jwa haba pila yo ek asnam go uji sukris haba pila yo ek jim kia haga jim ke jampi pilong ma pi baken kinong pin kia ia kiwe pa tolong ma pi ken kinong pin kia ia kiwe pa balai gabang ang tolong ma pi kinong pin kia ya kiwe kam dei ka ktin ke jwa ka ktin ke jwa Jesus naga gospel matel naga nang ba sipo war khat ban nyau ka tin jom le kaum lo Jesus wong upha iki senrang ki ju ban le yala open bena le yala syaka perthai bro ong ka hima ning kala jan ka hima ning kala jan bat pen kia bu ka ti ki ba pang kin kia pen khoi ki ba pang nyang thole ya ki ba ya pen em ya ki ba dan soi be ki mesem paman baik itu la ai ka bol la da ukrstan nong pin khia la da ushitam mano pat bon pin khia na pi dem na ukrstan judan ke jingpang balai nama ukrstan udai nong pin khia nama ukrstan udan ka bol ka jingpin khia nama hapo jong ukrstan don ka snam jong Jesus nama hapo jong ukrstan dan ka snam lai ka watui haka jim ke jongu te kumno ukrstan unpang ukrstan omla lo panpang dalai le lo umla panpang hendai detang kita ke jibapang naman kiba cukam ya le bagi ki kristan ba detang kita ke jibapang naman ba kila persyang kila rengkang na ya hukum ke jongle ba ke jingpang kawan ban rum hapo jongki ba umuslim ba ko urmi no na po jongki umuslim ko ukun rian na po jongki ba umuslim ba man owan ken ba pun godet ya ka jim ke jongki nama ka bible ka ukrstan uday nong pin kia ukrstan udan ka bor pin kia o jisul ong ki ngal ai ka bor hapi pin yo halo jiki busen halo jiki nyang na tham te kumno pa ukrstan pang ene bon manta ki kristan ki bapang bon manta ki kristan ki basitam o bon ki kristan itibnan ki dan hapleng ka jiyo thia bon ki kristan ki dan hapleng ka jiyo thia itibnan balai bagi kristan ki pang balai bagi kristan kiran hapreng gajing hitam ngangit bakani ngalayat hu tan sisien bangakwa lo banyak tu yang so sisien pat kaktit ka daun ka jingpang jing hitam ha ukristan kadai kumni ba ukristan ushim nakame ke jauh utrai pat ushim lu nakame ke jauh uksuy udi nakame ke jauh utrai udi nakame ke jauh uksuy ubami ya ka kajing kawai ke jong utran ubami ke jing kawai jong usut dei nak ta tau kajing pangkarung hapo jong pai ka tin jong lai ka omong lo nak ba ning kong usha ka sti jong pos ki kode nak nang ba khat we ka khat ka ba aku nyof tetel ka omong ne na ba kumta unu ubaba mod bodi ubaba na uni ku lani ubadi ya ka khudi utrai khlam uram ken unlong blarem naga jong kata ka mat pakas nam utrai handai to ai ba ubreu un yit yala de onda kumta to ai ba un bam naw to pu ba undi nak ta ka khudi
Namar uta ubabam badwadi ubam badudi ya ke jingpen rem ialah de lara da bisyar hai yang tak amat utrai namar kani bun kilom ki bapang sengam ki bapang kro hapreng jongpi bat sibun ru kiyo tiano bet ka dau ta jingpang di sam ka dei gen ba ni le ki ya ka kam go jong pling ni sim ya ka me jong tai ba ni sim ya ka me ti jong sui ni di ka kuri jong tra ba ni di ka kuri jong sui ba ni ya pun sno lang ya pun sre ba ka ni ka porte de na ta ba ni pun sha ya ka mon go jong play na ka pop asinsia ba ka pop ka pun corded ya ka jim Hendai ko kipara bi jangan nang pi haba pi pi de ki nong pun kia uji sulai ka bor ko jo pi ba pi pin kia iki we ya ka jingpa ni sa pun be ki sut ba pin bu ka ti jong pi ya ki ba pang kin jam kin ko kin kia hendai balai pa kita ki nong pun kia ki sito mana ber pin kia iki ka dau yu ka dau ga dai ki ka ba ngi le ki boro khlan buro ni msila pun dan buro mi trai ba ni pin ya sri mi la di ba ki ni ka pertai ina ta da ko kipara bi jangan kacing pang kacing sistem kawan ngimla pun penkia iki bangai ngimla pun penkia iki bapang wastom ngimla pun be ki sim baman ngimla pun le ki medical balai pitenan namar ba ni dan ya ka pop dan ya ka kacing ya pun sere makan ni ka portai ni ya jika dekat makan ni ka portai ban ni pun sere bu ela di makan ni ka portai iko ki para bicha hang ni ka si ba batang apa ban bu ko kan ni ka jingklin nan ta champi Kristan bapang hato yo se pidei ba pi uta Kristan bapang yo se ha gem ke jompi pidei ki Kristan yo se pidan ka jingpang kata ka jingpang sangam kata ka jingpang kro yo se pidan hatme joga jingyo thia no pidan hatme joga jingyo thia kam dei ka bom balas la thia am ka jingyo thia ka dei ka jingyam ko ki para bi cha yo se pidan hatme joga jingyam ka ba ka jamin sim ka ka bunang ha ka dei sa ka dei si man ha kendet men re ko ki para bi cha Hanya urut cewek Jesus Kristus. Tapi dan ke jingpang, dan ke jingyale, dan ke jingkuslai, dan ke jingba jing artatien, dan ke jingpam la jing jompi. Ha cewek Jesus. Berobor pun baik ialah dia kapitin jompi. Syarai berdua ialah dia berobor. Pun baik ialah dia. Shime kapitin ke jompi. Nama kani ke dia jingbam, kapan jamal sim, kapan tei, kapan yalam nyepi, kapan air ke jingkoi ke jingkia. Nama tang kapitin ke jompi. Kadang kabor, hak senang ke jompi Jesus kadang kabor. Pun kia. Laga dan kapop hak ye kesam jompi laga dan kina ka family ke jompi ki khot jaga ye jompi ki kidang le kapop ong ki senang ki na ka kien ke jompi pun ki na ka kien ke jompi duai nam ta jungki borobor yam nam ta jungki hak ma jong trai o trai ko pun kan riano ka kapop pun kan riano yang ka jingpang ka jing sitam yang ka jingtem ba namar kitinam u Jesu ula kitno il yang ka jingtem ko jing halo juga ding na tang u Jesus nak bangi pai u Jesus ni in your life nak ta jingtem ke chong oblai na u Jesus la pelong ila de ke jingtem na ta ki pop ke chong de ko ki para bi jang ka ba nang Kristen pa kili ila de hato pilong kita ki Kristen ki badan ke jingpang nang ma kawan ke jingpang kawan nak jingtam seneng ke jingi ya oblai nak ba ngile ka pop kumno on sumar ya ka dah kabangi wan sia uji supers na pi ha ka por ka ba uji su dan ki bre ki bapang ki badko ki wan ki khia ki ba man la ki wan ki khia o ki bapang bhur ki bhur la ki badan min sen baman ki wan ki khia wat ki bayap ki impan iko ki pala be amdan ke jing mamla ha uji supers wan sia uji supers ke jing mamla ka jong pi paro try on pela bang nong iko ki pala be wat syania haki dawai wat syanya haki doktor wanam syanya haki nong suman ki bakin jado andai ke banding kong ke jompi ke syanya ha ublai ai ke jing syanya teli ha ublai ngai ha ba ulong wala ke ban pin kia ki nama ke jing pin kia kawan na ubleu kawan na kamon jong ublai kawan na jing start ke jong ublai kawan na ka khat ke jong ublai ena ta da ko ki para bicha filong ma pi ki nong pin kia kan ma budan ka bol uji sulapun ko bol ya pi kacing pang kacing sistem kamla alat dan luar dalam kadang hapo jompi berngam ya ka dah kerteng ke jong uji kacing pang kan sa jot no kan sa do sa tam kacing pang sa pet no dan kamban berngam om pi berngam dah kacing atat dan berngam kan ko kita gila pun ko bol kibla ai uji sul ai kan authority hapo jompi bapin you right halor kacing pang kacing sistem dan kam kan bapin ibol kita baro ha kerteng uji berngam ni kita baro pinsei
kita pet kita do kita dah ublay nya un kurku ya kejim go jopi ngangis kam ba ublay un ai ki ba pilong kita ki kristan ki ba shat ki ba klan ki kristan ki ba start ki ba done ball ki kristan ken ki ba ham ha kejim go jopi ki kristan ki ba job deng nya pha chu le jing dai ai ngo eme ko pa ki ko ki ni tin ki jom ki ba mela ai ho jongi ko dai ka bangi yo san ki tin yo men yo snow ko dai ka ukristan u ba pang ai ko pa ka jing pang ka wan ko dai ka wan ban ya le ka jim ko jing dai ko ta bangi nge ame ko ta be abangi shane abangi it ame ko dai on dan ka wali ka jing pang ka kham khrau ban ya me ko dai me me ba kham khrau halol jing ki ko trai nya it shame ko dai ya ka ni ka po ai ngo eme ko pa be ta ba me ai ki ni ka tin ki jom kham dang ni himmat para be jong ko yo snow ko ta be yo se ka dang ki jing pang ha po chu ki ka jing pang man se ko ta be ka jing pang ka ba ka jam se yo se ki da ha jing sai ki da ha jing ko do da ha jing pang ka jing shita bola kan no ka jing pang ka jing ka dan ko pa bela kita ki min sim bamman ko ta bela ki ba le dan ko ki khon ki jong ko ta dengan dua ki ka pon ta unko bol ma me ko ta bela ko ba me ai ki jing ko bol ko ta bela ba mangi ni lo kita ki nom pen khia ko ta bela ba ai ko pa bela ki himman para be jong ko ta kin berngam ko ta bela da ka karta jom chi su kita ki jing pang ka jing shita ba ko ta bat ko try bi jong ma me me la ba ki jing ba ki jing pang jing kro ki jing ta na ma da jing jing snam ko jom halo ka ding ta ta pun khia ai ko ta be try bi adu ba bro in pai ta chumi ni shanya ha me ga in ai ti ko in buti tang ha me ga ba kur khu ma me ga ni ka por ko ta be ai ti ko buti tang chumi tu jisu ma do amen blenya ban kur khu ya ga chim ke jom bi ko ki pra be ja to ai ba ni lom kita ki kristan ki shat ki ba khlan ba kan ma bo bol filom ki bla sius pa ki jong khlan la thi ni bi na ga snam ko jong jisu ko filom su jong ka ni ka por thai ka jing pang kam dan bo jo bo jong bi filom ki na ko kya uble ne ban kur khu ya ga chim jo